Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kajingtmu jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban aibor ya ka kanhun shipa ya da kaput lane ka Border Security Force ban thit ya ka jaka ban chnak tem shipai hakathan wa mentaj Ribhoi District bat katu kani ki bahap hapo ka East Khasi Hills District jong ka right penriang kala penlong ya ka Meghalaya People's Social Organization ban mi shakmat ban persajur halor kani ka MPSO kum ka jing persha ya ka te ka jingtmu thit kitam shipai ha ka te ka jaka ka badon kampaji kato ka ni kilometer ai na bhoi rambong kala le ya kandu yo Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Hanrei ha ka jing le kandu jongki ban pen pau ya ka ni ka jing persha kim simla ya kandu markmat ya uteu CM bad ya ka dor khas la IT no ha ka nong trei jong ka kamera trei kam ka jungu ban IT shau anda ulawan ya kini ka jinglai ya kendu yo CM lalam kemat da uba Marshal Nonglai Presiden ka MPSO harangkat ka jingdon lang ka kong SG lalu Presiden jong ka MPSO Women's Wing habakran hakmat gilat pathai kubor uba Marshal kum Presiden ula keno pa ka jing aibor da ka KHADC kalong ka ba sop klem ka jingtip jongno ro bat ya kani ka jingtmu bantai ya ka ketem shipai ki BSF ka MPSO kan khanglat bat persha bek hadu ka bakut nakaliang ka kong SG lalu kalaong baka seng kamkwa baka no ka tanat trekam sorkar kamdei ban ai kum kini ki jing aibor kham tame sha ki shipai BSF namar ka khandau ka siam kadai ban long trai sha ki nong song sinong sha ka no ka kanhun shipai ka bala ban long mau chen thut ha ka imlang salang hàng ní bạn ai kata ka jing tho bat ka jing tentip sha ka district council hello ki objections ke bakin ai na benta kan ka de ka thit na marngi na ka sang nyai budin ya ka ban nim kwa ba kanu ka department ko badai ban ai ka NOC bakan ai ka NOC akum dini ki jing thit na mar kan de ka jing thit kham tam le ya kini ki BSF kamlong re ka ba snotanat na mar balai ba ya ki peteng ki ban wan kan sami sibon ki daw ki ban penjenjar ki tingi kum kita ki brio ki babat ya ketenrai niyo ya kani kanong rim na ki darin ki baca ti ai ba kani kanong rim kanyai ne ai ba kando ko siap ru kanyai ne ha kerteng jongi gadang ai ya kani ki caka sakum kini ki BSF anda hadian ni dadam kam ya ka ngin sa hai pada saka jingis new saka jingya mai saka jingya yak bro tingi ni yak dan tinang ni na raindu pila jirak sarai anda la blok kum tu ngi kwa ban ya kham kloi nya imat mu ban mat nang te na po ketika lady kin ru yimi ore nama bobat army te kumi kito ki jinglet kumi kito ki jing snusi ngin ko ara baka pateng jongi kanio te kaseng ka perpajur pat kadawa ya ka department ru bakan bat ya ka hukum ka jongka ban tenek pensa ya ka rupi ka restor pada kum gini ki ki jingde jing thit tiba koi se ki lepet ki jai brio bakin penseng ya marbo halor kita ki phang bangala kren te ngi dawajur na kaseng yo CM baunya budin ya kini baro te mangiru na kaseng nyai budin ya kini baro khot nang ne sakmat oi kanong ni ni wan ni menta kalong na menta jong to ka namar pangi yo ka jing tep ba nakaliang jong ka district council ka nai NOC ki BSF ki ben kin ya thiet yak ta ka jaka ka ban hang te po wa swat kum so long ka ba po ka tenring CM ship na pa dia nakaliang ka seng te jong ngi persya namar beli ha ka bay day bakania na kaliang jong tinong song snong hang to jong basket tree snong bidang ba snong ro menta gidan ha kata kasai ka jong ngi bangin ya persya lang ni i baro khai namar ba kami ibon sian ha ginu jaka hi gibladan kini BSF gibladan ne kamar rasai ka hadian habot kan wan ra ka jing pentot ka jing penwet ka jing pen ya kaya ka yang upat ba te bat bun ki ai baro khai te nakaliang jong ngi te ka ai ka bangi yang teli ka ai ka bangi yang nong rem kalong ba nginom ai lat hi kani ka NOC bun ai sa kawai ro kani ka NOC ba ai mentar ka sulong be sop kamnan ka jing tip jong pat ba kamnan ka jing tip jong no ro te nakaliang ka seng yang persya halor kata bat nginom ai lat hi gini ki ai baro khai ba kinang ya chaprang